Santali ki jinglong ka baka kanthei ka de bandan ya ka tangin kran ha kane ka video jong amtasi kuble ya phi ki parlok ki be ke jonga ngapdeng so bhai phi sachusen shapo jong gane ka channel jonga manta ka ski ngin ya kran ya ka ta jing hikai ka ba remba ka ba so thet so tanrai ha ka jing em jong ki bru manhandai Henry ki batan pat ya ka ta jing de ka ba khrau bha bat kane ka juk ka bangi imenta lada ngi bodya ka kani ka jing hikai jonga manta ka sngiru kamlong ka jing hikai ka banga shu thau tadi da ka jing skau jonga da ka jingmol ka jonga Henry ki long ka jing hikai ki bangala shimna ka kot ka ba khrau tam jong kani ka perthai tungin stang ya kani ka jing hikai jongi ka jinglong ka banengkong ka ba ka kanthei ka de banton ka long ba ka de ban long rengkat ha ka jing sanshar bon sin ngi yo I hakini ki ski hakini ki juk ka bangi imentaba ya ka long yeng long sem la sanshar da ka kanthe ha ka ba ushen rang umdon bor a rum Henry ha ka kitab Genesis ka hikaya ngi ba ublei ula thau baro arngut shenrang bar kanthe bakin yelong rengkat ha ka ba ublei ula thau yaki baro arngut ha ka dur jong uhi ba mut baro arngut ki long ka ju ha ka dor bat ka burom la ai ha ki baro arngut ban sanshar rengkat ya ka perthai ka ba kedau baki de ban long partnership ban sanshar bat ban sumar halor jong ke jing thau baro ki batan hasla jong ke perthai Genesis kelanong ka banang kong ka khot ka ba arphan ru ko ongkum ni ba ublei ulo ong tongin thau ya ubru ha ka dur jongihi ka ba kat ba kum ka jingya surim jongihi bat kin sanshar halor ki dokha ka duryau bat halor ki simpeneng bat halor ki kenja merat bat halor ka perthai baro bat halor ki ki kenja bapar baro par ha ka perthai kumta ublei ula thau ya ubru ha ka dur jong uhi ha ka dur ublei ken ula thau ya ushenrang bat ka kanthai ula thau yaki ublei ula kurkhu yaki bat ublei ula ong haki to nang kha bat to nang roy bat to pendap ya ka khandau bat to pendam ngon ya ka bat to sanshar halor ki dokha ka duryau halor ki simbeneng bat halor ki ki kenja baim baro bapar halor ka khandau hangne ngide ban skau tho shai ba ngide ban sanshar halor jong ki jing thau baro halor iwe ya iwe ushenrang umde bandon ya kata ka bor ban sanshar halor jong kanthe bar ka kanthe ru kamde ban shim ya kata ka bor ban sanshar halor jong ushenrang ki de ban tre rengkat ki de ban pendon kambha ya ka bor bat ya ka jingla jong ki ban pen urlong ya kata ka jung thmu ka ba ublei ula pha eki bakin le bar kata ka long ban sanshar bat ban sumar kane ka kedau ya ka jing tre rengkat jong ki baro arngot ban samenta ya kane ka jingkit kle tongin poi isya ka banta ka baar ka kanthei ka long kanong yarap jong ushenrang ka kamram jong ka kanthei kamde ban sanshar halor jong ushenrang Henry bakan long kanong kershan bat kanong yarap jong kumba ublei ukhmi ba u adam udan kam ya ka jing yarap ba ublei ula ai ya ka im bakan long kanong yarap jong ublei ula thau ya ka kanthei omnak kajat jong ushenrang lene omna khle jong ushenrang omna ka khti ka dyang lene ka khti ka mon Henry na ka krung jong ushenrang ban ai ya ka jing shlur ya ka jing start ka jing shampang bat ro ya ka bor ka kanthe kamde bandon halor ka kajat jong ushenrang kamde bandon ha ka khle jong ushenrang lene shaka dyang shaka mon ka khti jong ushenrang lene shakhmat lene shaden Henry ka de ban yai rengkat bat ka de ban long ka nong ngerap bat ka nong kershan jong ushenrang ushenrang udon bon ba ki jingduna haga jim ka jong teng teng hayeng asam ushim ya ka be ka tiar bat uklet ban bo ya ka haga jaka ka bak ude ban bo ya ka hangta ka mino kata ka jinga kanat ka jinga bom ya sang tho jimut hapyang ulok bat ka lok dena mar kata ublei ula ai ya ka kenthe bakan long kanong kershan bat kanong yarap jong Genesis ar khat phra ka ongkum ni ba utrai uba ublei ula ongro ombit ya uta ubreu ba unsa marwe ngan thau ya u ya kanong sumar lem ka bapiang ladangi phai sha ka jingya tho khana jong u Abraham kumno ka Sara ka support kumno ka Krishan ya kata ka jingya lenti jong u bat ban pen urlong ya kata ka jing thmu ka ba ublei ula pha ya u Abraham ba un pendep kan the ka bastat ka de ban long kum ka Sara kam de ban long kum ka lok jong u job ba haba u kundu ya ka jingya ka tempen ban yo
Henry ka Sarah ka ai ya laki jong ki kiti jong ka na ka benta ban Krishan ya u Abraham hakata ka jian dan ti jong ka benta ka balai ka kenthe ka long ka pangsnyat jong u shenrang ka kenthe ka bastat ka long ka pangsnyat ka long ka burom bat ka dor jong u shenrang pun sen bha nga jiyo sngo yakin ki kintin ka baki biru ki ong ba u shenrang ulong u khle jong ka yeng kat bak kenthe pat ka long u rendang jong ka yeng ka ba pun pha ya ka khle shaka dyang shaka mon Henry kan ong phi ka khatin jong ble kam shem la hika yangi bangin le kom ta ka kenthe kam de u rendang jong u shenrang Henry ka kenthe ka de ka phansnyat jong u shenrang ka de ka burom jong u shenrang ka de ka dor bat ka bor jong u shenrang Probab lanong ka bakhat ar kada khot ka basaw ko ogum ne ka bru ka bashida ka long ka phangsnyat yela utenga Henry ka ba penleran ka long ka jingput hakish ing jong o ladangi phaisha ka jingya tho khana jong ka root kumno ka pen I bakalong ka lok lene ka kenthe ka ba star ka ba wanra ya ka burom jong ka ying ka sem ka jong ka jing long khoj bat ka jing treshitom jong ka hakper jong ubawas ka penlong yu ba unu itho yaka bat na usembai jongka kami ka long ying long sem jong u David kan mau yaka ne ba ka kenthe ka pastat ka ri yaka akor bat yaka burom jong ka ying kamde maka ka ban kontrol ya ushenrang Henry ka dei ban ka long ka phansnyat ka burom jong ushenrang ka benta ka basaw ka jing IT lut jong ka kenthe ha ka jing yade jing IT lut jong ka kenthe na ka banta bantay ya ka long ying long sem jong ka long kita ki paya ki bas kemba na ka banta bantay ya ka long ying long sem jong ka kan mau ya ka ne ba ushenrang ulong ukhle jong ka ying ulong u leader jong ka ying kat ba ka kenthe pat ka long kata ka ba penbha ka ba ya ka jing kershan bat ka jing yerap da ka jing IT lut jong ka na ka banta ka jing im jong ka ha une ushenrang kumbaga khtien jong uble ha ka shithi shakinong Ephesus kalong kebasan kada khot ka ba arpho ar kong kumni te ki kenthe to pen ko ngo yalade ha ki tanga la ki jong hi kumba ha utrai na ba utunga ulong ukli jong ka tanga kumba ukorisru ulong ukli jong ka balang ha ka ba ulong unong pen im yakamet kumba ka sara ka IT yala ka jong ka jim ka jong ka ha u Abraham bat da ka ba khot kenrat yala ujung utunga jong ka da ka ba ong kenrat ya ulok jong ka kam shemut ba ka shu pendem hakmat jong ulok jong ka Henry ka longru ka nuksa na ka benta jong ki khon bakin bot bat bakin ko ngo ya uta ukupa ubalong unong yelam ubashisha jong ke ying ka sem hangne ngam shem ong bangi de ban ko ngo wat lada ushenrang ulong ubayat kenreng hagaji bajong em ngam ong ya kata Henry udei ban long unong yelam ubashisha ukupa bashisha jong ke ying kabenta kabasant bantei ya ke ying ka sem ka jong ka kenthe ka don ya kata ka benta ka bakrau bha na ka benta wan wanra ya kata ka jing I bat ru ya kata ka environment ka babaha haying asem bonsen ngijyo iya kaneba haba ushenrang lene ukupa ukuran ya ki khon jong u gi khon kim ju asngau bha ya kata ka jingkran jong ukupa jong ki ho ki sngap kin da ka jing teng Henry kim sngap da ka jing I Henry haba ka kemi ka kran ki khon ki sngap ya kata ka jingkran jong ka kemi da ka jing I dena mar kata ka kemi ka long kata ka benta ka bakrau bha na ka benta ban wanra ya ka ying ka sam jong ki shaka jing I shaka jing teli kenthe ka bastat om tang ba ka manage ya ka ying ka sam baro ka we ya ka jing khoi ya ka jing plea jong ka ying ka sam jong ki baro ka we Henry ka donro ya ka benta ka bakrau na ka benta ban penyajan ya ka ying jong ki sha uble ban penyateli ya ka ying ka sam baro ka we Probab ka long ka bakhat saw ka khot ka banangkong ko ongkum ne ka briu ka bastat baro ka tei ya la ka ying ka jong ka Henry ka kenthe ka ba big par ka lit no dala ki jong ki khiti ki jong ka kalong ka ba life away ka khot ka ba ar phunyo ko ongkum ni ka khami bha ya gelenti jong ki ba hayeng jong ka but kam ju bam ya okupu ka jing alhia ki khon jong ka ki ying but ki khot ya ka basuk utunga jong ka ru but uyero ya ka dakaba uong shibun ki kenthe ki lepha Henry pha phala palat ya ki baro ka kenthe ka bastar ka long kata ka kenthe ka batei ya ka long ying long sem jong ka bat haba ushenrang upech sha ka lok jong
uyo i bakal long ka aka batam lut yaki aka baro ki baton haka prathai kini ki long ki santili ki jinglong ka baka kenthei ka bastat ka dei bandan bat lada ka bot yakini santili shisha ka long ying long sem jong phi kan long ying long sem ka batap da ka jingsuk ka jingman ngin sa gendo phi ka wipat ki video tad hadu ka kapor bye bye stay safe